Rajar arfusau kala sedang meningas ngi ka arpunyo dari ubenai banyo usnam arajar arfusau hanung ba Paris. Kanai ka jing sedang jong kanai ka sama Olympics arajar arfusau. Kalawan ra ya ka jing ya keren bat ya ka jing penrem jur na kipat ba Kristen. Setelah ka percaya halor ka we ka bentah ka balapau kanai ka opening ceremony kata kalong kajing perthuk bot ya kajing kawai bakado jong ujisu lenda kineki nong ya simbentah ka opening ceremony hakadur pioi ya kajing ya seriem jong kaneka jing kawai bakado jong ujisu rengkat bat ki khat argut ki apostol bat kaneka jing ak jong kineki nong ya simbentah ka opening ceremony kanai ka jing perthobot jong kineki nong ya simbentah ka opening ceremony jong ka Paris arajar arfusau Olympics game kalawan ra ka jing penrem naki Kristen setelah ka percaya kibla penrem jur halor kanai kar jing perthobot ka jong ki dakaba iyo i bah kadur ya ka kenthai ka basong hapdeng bat kitu ki nong ya simbentah kiba don sekadang sekamon joka kiba la itu bakaya jan betik bat ka dur ka ba lapan i ya ka jing khawai bakado jong u jisu rekal bat kikat arngut ki apostol para lok kanai ka jing la jong kinai ki organizer ya kanai ka Olympics arajar arfusau kalawan ra ka jing penrem jur ba kaba nakaliang jong chief minister jong ka jela jong ngiru ukon rat sang ma ulapan paulem ya la ka jing ngausi halor kanai ka jing la jong kinai ki organizer hakanai ka Olympics arajar arfusau hapapan pau ya la ka jong ka jing ngeu nakaliang ukon rat sang ma leng baka Facebook page jong u ulatho deeply disappointed by the drag act depicting the Last Supper at the Paris Olympics. Religious sentiments must be respected. Strongly condemn such act. Kaneka deka jing penpau jong ukon rat sang ma ya ka ga baus ngeu halor kaneka jingla kineki organizer hakaneka opening ceremony jong ka Olympics arajar arfusau